Try I could play a pibaro na Holy Redeemer Renewal Center Mauklam Nam Stoy. Kohimen ko para ngako ban nai ka jingtip ka bakam kerpang im pibaro kam ta me ki kon samla uni banai ngidon artili ki retreat kawe ka retreat ka bangi pelong kerpang na benda ki kon samla nadu katsan tarik janmi hadu kathenyu tarik janmi kene kalong retreat residential retreat naga benda ki kon samla kiba keren kasih bad kane kalong retreat kabangi pelong gerpang nadu ke por bangi don kane ki ying batimai bad ngakot ngabere pi ki kun samla banman chimen ta kane retreat kalang chimen do ya pi hagaliang jong men siam kumjuru hagaliang jong baro ki kam gi jam jompi ngai shay yo ji sudah kerko bon mut ki kun ke bawan retreat haba ki tre ke ba ki like apply kam baro ji sudah kerko ya pi te ye piro un sakerko hagane retreat ngirang duai pen kare na benda baro ke bawan retreat kat ke bayo kanega video snaba share lem bad ki para samla pinslore ke para samla bad wan shimenda bad kanam stoin kalonge jaka ka bas motena kito ke bambat boyru kilaban wan namar kabba nangshit ki bai pat ki jaka hangne kalang kampungat idon tang kathenyu degree celsius jingshit mendaru but kumjuru idon sakawai pat ka retreat kalonga retreat pentecost jimben krena benda ka pentecost kaban stang arpulai arpusta tarik ngidon ganega retreat hapdeng ganega retreat ngidon ru ke jimbe meet pentecost akas ngi sai jain nadu hindri baje janmit hadu kadar baje meet janmit nangda ngidon ru iaka ngi convention pentecost akas ngi utrai ngaba pen diplam ekiwe wan yamad yaw jisu wan yamad wan yakendo wan duai bangi wan mane yaw jisu ba pin yamad shisha yaw jisu kane kalongka jimben dip kerki epi baro ngaba pen diplam ekiwe sawan chimenta kane retreat kito ke bawan retreat pilaban ai jing dip yangi pin dip yangi pilaban register ru lembaga mobile phone jongi kabangi don ru haga youtube bat kumjuru ngi don ka vlog HRRC blog pilaban register hagata ka doru gila bu ya link jisu inkar ko ya pi bahro naga benda ka nega retreat ngaba duairu naga benda bahro ki samla ke bawan kerleng naga benda ka nega retreat bulen kar ko
kakatengok pa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jung e jung trai jung yu Jesus Christ bad ka jung e jung oblay. Lem bad ka jung selok jung omen sem bakod kinon rengkat bad pi baro. Kohan men kopara ni penmap nak benta ki pop kisang kejungi hakmat utrai oblay. Ai boblay rai konrad jungi unmap unsai ki pop jungi baro. Kenang bamangi ngilong kita ki breu ki bakod bat ki breu ki babidor ban priang yau Jisu ha ke jung em jungi ha ke Eucharist bakod te kom ta to ken ngin pendam melaga jong kamon khmat jung u ngin bret telitelan ya ki pop jungi baro ha ke jat kan ikna ke jung u balong bau Chris un ma ki pop jungi ngapla hau blai badan bor baro Badapi kohan men kopara Dagi jing perkat Dagi kten Dagi kam Dagi jing le klet Dagi jing le palat jonga Dagi jing le palat jonga Dagi jing le palat bakraw e jonga Namar kata Ngakarpad ya kamaria bakod Kabaya isa katay sati Ya ke angel bad kirukod Badapi kohan men kopara Banduai na kebanta junga ha utrai ublay jungi ublay badon bor baro unis ne yengi madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha ka jung em bom chukut amen.
kesngi kebalang kerke ya kesngi buram jong umat hayas bukut u apostol ngipan kejeng kerku kejeng ya sai kejeng na kebanta jungi pamengiruk nila banyaine ha keban syakri yo try ko blai me ubala penrung yo Matthias bukut syak kenhun jong ki apostol to ai da kejeng duai lem jeng bamangi ki bakmen baya kejeng jong me la ai bha hangi ngilong ki babet ba anyeu yangi hapdeng ki balajit jong me da utra jong Yesus Kristus kun jong me ubu imbat basan sha ring kat bad me ha ka jong long ka wei jong men semba khut ublai junam la junam amen. Kajing pulena ki kamjong ki apostol. Ha kito gisngi u Petrus ulayang hapedeng kirunget. Kibalaya don lang kumbasis pa arpengut baro. Bat ulaong ko para kajing tok de ban pun urlong. Ya kata kaba umensim bakut ulaya tulupa da kacintur udabit. Syapang ujudas ubelalong unong yalam ya kito kibalakem ya ujisu. Namar lanyau lang ya ubat ngi. Badlaai benta ya ha kane ka kam syakri. Nabala tho ha ka kitab kisam. To kaying ba usyong jong kan kelaying ja. Bad ai ba en omdon ubasyong ubasa ha ka. Bad ya ka kam syakri jong i unchim uwei pat. Te kumta uwei nakirang ba ubaladon lang bat ngi. Barok chikata men ba try jisu ulalej ulawan hapedeng jongi. Da kabas dang naduk ka baptisma uyo anis haduk kasngi blashimno ya nangi syabeneng. Uwei nakine kirang ba udai banlong lang bat ngi saki ya kajimi ipad jeng Kumta kila terwa arngut kirang ba Joseph ya uba lakhot Barsabas lakhot ru Justus ya bat Matthias te kila duai bat kiong ko try me uba itu ya kidok nur jung kibriu baro to pen I hangi ya uno nakine ki arngut melajir banshim ya kajaka hakane ka kam syakri bat ka kam apostol nakaba ujudas ula ino bat unlej shala kajaka bat kila penlong ke jing ya le nusib yaki bat kan usib kelahap ha Matthias bat lanyau lang ya bat ki khatwe ngut ki apostol kaktin jong utrai Saksi Pak Halai nomor Ras Pak Muslim. Ras Pak Muslim. Ya royal tribe, Isha Krijo.
utrai udon rengkat bat pi kajing pule naga gospel bakut kat kum u Yohanes kabrom hame ko try hakata kapor u Jisu ulong hala kisan ran kumbau kpa uwi yanga kumtaru nga la yepi to yaisa ha kajing junga lada pisumar yakihukum junga pin yaisa ha kajing junga tik kumbang ala sumar yaki hukum jong ukpa junga ban ngalasa ha kajing jungu ngala yatu yakine ki e happy knang ba kajing kemen jong pi kandup don happy bat kajing kemen jong pi kandup long kaba pura kane kalong ka hukum junga ba pin ye mar kaliang kumba ngala yapi om don kajing kaba kam kraw ban yakane bau breu ula bandan bau breu UIT yala kajing na kabanta kilok jungu pilong kilok junga lada pile ya kaba ngala hukum yapi ngam khotshu yapi kishakri namar ushakri umtip ya kaba ukanra jungu ule Henry nga khodi yapi kilok namar kat ya kaba ngalayos ngeu nak pa junga nga layatu lord happy pimsham lajit yanga Henry nga ken ngalajit yapi bat ngalatung yapi ba pindup lej ban se uso bad uso jongpi undup yaisa te kumta kat yakaba pipan nokpa hakakarteng junga un ai happy kane ka hukum yapi to ya mar kaliang ka gospel jong utrai ka jingara ya me ku Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kesngi ngitip ba kabalang karake ya kasngi buram jong u Matthias bokoj u apostol u Matthias ha kabaningkong umdei nagi kan arngut ki apostol jong u Jisu Henry hadin ka jingyap bat ka jingmi pat jong u Jisu ki senran ki jong u rengkat bat ki apostol kisngeu ban pendapura ya kata kajinglong apostol kabakat arngut namar ngitep kat arngut ki apostol jong u Jisu ki dei ki ba pensyong nong rem kat kum kita ki kat arjaj ki pat Israel dei mata kadau kat kum kajing tha da kabor jong men simbakoj ki apostol jong u ki yashong ban pelong ya kajing duai bad kajing pusan ya kata kajing long apostol jungki bad kajing khat kajong blai ki banlong ki apostol kajing u bad banlong ki sanran kajing u den mata grau hadin ka jing shat kala jung Judas yo Jisu bad habau Judas u pendu no yala kajong jing im da ka ba phasi yala de ki sanran ki alum lang kumang yos ngeu ha kajing pule ka badengkong menta kasngi na ki kam jung ki apostol ki yalum lang rengkat ban duai ban pusan ban pan ka bor ban pan ka jing shai no blei ba manoken u babet ban shim ya ka jaka jong Judas ban pendap ya kata ka jinglong bapura ki apostol khat arngut kat kum ka jing pule ka bang yos ngeu man ta kasngi na ki kam jong ki apostol ko hanmen ko para uta ubanlong u apostol udei bandon rengkat nadu bau Jisu usdang ya ke kami lab jungu kerpange na pedeng jong kini ki arngut ki badon hangta naki spa chispa arpungud don arngut ki rangba ki badon rengkat badu Jisu nadu kasngi ke ba u Yohanes ulpan baptis u hadu kasngi jong ke jingyap jungu bad kumjuru habau Jisu umipat na kajingyap arngut kidan uwei naki udei Matthias den matakarau kisenran
hadin ka jing duai jungki, hadin ka jing puson ka jungki, hadin ka jing pan ka jungki, ka jing pansyai ka bor ka jing snutu nau blei ki la banjit yau Matthias komuta u apostol ubashim hakajaka jong u Judas ko hanmen ko para kanai kadai kaba ngiyo i nadu menshua nadu kapor jong Jisu hi ko hanmen ko para kanai ka jing shajit yau Matthias komu apostol kaya tu syai yang pada pi hakabau Jisu ukran haka gospel bamenta kesni Pimsyam lajit yang hanrei mangaken ngalajit yepi. Ko hanmen ko para kini kintin kidai nakabenta junga bajung pi iwei pai wei rokumjo. Ublei ulajit yang badepi banlong kikun jungu. Ublei ulajit yang badepi banlong kipat ki jungu. Ublei ulajit yang badepi banlong kisanran jungu. Ublei ulajit yang badepi kerpang banlej keleng saudang kepertei ban yalap ya ke gospel tang kawai ka bangidon kam ka bangyos ngeu na ka jingpule ke badangkong bangidei bandon badu Jisu man kapor bangidei baniaj ringkat badu Jisu man ka klimat jong ka jingim jongi ngimdei ban ino ya kata ka jingiaj ringkat bad ka jingdon ringkat jongi badu Jisu ladangi ngimdon ringkat badu Jisu lada mangi ngikrian o yalade na kata jingdon jong Jisu ha ke jingim jongi ko hanmen ko para ngimla banle ya ke kam ka bawblei lapan kamti yangi ngimla ban yalap ya ke gospel ka jong trai ken mau ka deiti ka jong pi ka deiti ka jonga ka deiti jingi wei pai wei ka dei ka wei hi bamangi ngin yalap ya ke gospel ka chaka ka bangi lej bangin yalap ya ke gospel bangin ai ya kata ka kerteng jong Jisu ya ka jingi ka jong Jisu baro ki breu ki bangi kendo hakano kono ka benta ka jingim jungi hakano kono khlemat ka ba ngi em ya ka jingim jungi hanrei sachusen u Jisu pan kan mau yang abade pi da ka bau ong kan mau pi dei ban e yang pi dei ban em ya ka jingim jung pi kat kum kita ki hukum ki bangala ay pi ko hanmen ko para keli halade hakane khlemat keli yalade hakane kasngi hakaba ngi rakhe ya kasngi buram jong Matthias bakhoj hakabanen kong dei wei na kita ki khat arngut ki apostol ki bau Jisu la jit dalade kerpang kat bau dang im hanrei ya u la jit bala penlong wei na ki khat arngut ki apostol lang ba ka bor ka jong blei lang ba ka jingshai ka bau blei wahi lengba kabor jong omen sembo khoj yang apa de phiru kumchu walada ni ong halade bangim dei na kita ki khat wei ngot ki apostol hakapor jong Jisu hanrei ni de ki apostol jong Jisu ni de ki senran jong Jisu ni de ki khon jong Jisu ni de ki breu jong Jisu ni de kita ki breu ki bakerpang ban yalap ya gospel ka jong trai namar ulajit namar ulakhat yang apa de phi ban le ban sim ya kata ka kam ko hanmen ko para kumbang yos ngeu na kalain ka bakhadu jong ka gospel bamantagus ni ha ka bau Jisu ang yang abade pi ka eg ba pipan ha ka kerteng jonga ublei ukpa ule banu ay kata ha ka jing em jong pi te kom ta to king mentangin khabrip lagi jong kikmat ngin pan kane ka bor kane ka jing shai kana ka jing sempang ha ka jing em jungi bamangi baro kumbau bleu la jit yangi kumbau bleu la khot yangi balong ke senran ke jungu ngin la ban pendep hok ya la ka jong ka kamram ban yelap ya ka gospel ban